kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi parok baro hagani kapor ngapateng sngobhai pi shiki kubor bakongsan jong katayo bat manga upenchela kyang bat ki kubor kilong kumne. Hagawai ni jingjia kapala penkin det yo pat ba wayat bayang. Hagabagawai ke jingking yat kali kapala kut kinsan. Katba kawai katrok kabadan registration number AS not iway EC pra ar kendai iway kabakit ya kinarot kabala antat bakala kit palak put kala hap lang syapo jong kene jingking kat bakarang ya lenti negene jaka kene jingking kade bapanya so ya ke southwest bat ke eastern west Khasi Hills bat kat kum kita long khubor balayo lum liya thu bagade ke jingjia kala jia ke spotre ku ber arajar arpusau hagapor kendai beji minstep Shishulo ongru ba kene trok kene bami ne nongkasen ban leit sarang belang Henry andala poi hagata ke jingking ya kepada tip kum ko sangkar kepada hajan ke senong nong sendri bat mauthong haswa makan latno sasiliang kalau dekut kinsan bat kene ketrok kala hap lang syapo bat donbok bahagani ke jingjia amshimla dan mano mano mensau ni bandon kita ke jingjia ke basngosi kajing dekut jang kajing keng kalawan ra kajing shibu ni ki patba namar kumakalong menta kadai tang gade kajing keng lani ka surok ka bapanya so ya ka southwest pat ke eastern west Khasi Hills shisho ha bade bakani nakal yang unong mi khmat jong ka than uba ranik ton lingdok tong kharu la ban jurit ya ka jaka badkut kini kajing keng bat ong baka daw ka bada penlong ya kajing keng bakan dekut kadai ni kajing kit sabapalat put jong ki trok ki bayai lingba kani kajing keng bat nalor kani nakal yang district magistrate ka south West Khasi Hills ulah penjari dah kendon an chispa asal pusal CRPC kabala maham ya kitrok bakimbit bankit palat ya kendai ton hagi arpusan deli jingking ki badan hapo ke South West Khasi Hills namar bakini ki jingking kila senjar hadin ba ki pulit ke jela ki layo ban kam ya argut ki bre ki basubadon kiti hagaban penbethai bom hatem motor hagamet kendai trigul ber arjar arpusau haga janmet pat jong khatwe trigul ber arjar arpusau ki pulit ke jela ki lara bantian bishar ya argut ki bala syakem she district court ki bakin thup ya uba tarson limba dekot ke NYF bat ya wiba koridor nong plu kene ke jing syakem ban ratian bishare kini ki arngut kade halor ke jing suba bakidan keti ban penpthai bom ke jakayeng bos hatem motor haga med khandai trik ulber arja arpusa yo ba tarson ubadai udkhot jang ke NYF ubadai ru san poprasnem karta layo ban kem da dawki kat ba ya iba koridor arpun resnem karata layo ban kem nanong ba shlong Shisho na lor jong kini ki arngot nakal yang ki purit ke jelah ka khatwai trik ulber arjar arpus sapat kila ra byang saya udkhot jong ka HNLC uba storji lingdo ubadai kum u personal security officer jong vice chairman barim ka HNLC ubu jukhot sin uba man bhalang ahazari ka jerwa ubala don bentaha ke jeng keranya suk bat ke sorkar ha ke snem ke bala dep ketika jingra yo ba storji ke yeng ka shari ke hadin bala kut ke jing panpor ke basi posngi na ke yeng ka shari ban set hapo ke police custody bad hadin berada ban ra ke yeng ka shari na kalian ki pulit kila ra no ke judicial custody ban set biang sakhat sausngi kuman supin kin mau uba storji lingdo ula syakem ha ka artrik ulber na yeng sa jong u ke badan ha maulun rai klik shnong shlo kajing thang mombati ban pen pau ya kajing smolem bat penrem ya kajing sha pen yap dusman usamla macbon boni carboni kepada jia haga met siteng senya jong kalai trik luber arjar arpusau ya kepada penlong de kinongnya kali tourist nongston ki bahapo ka shatri jong ke joint action committee nongston tourist association ha jingking non ba hasor nongston kepada long ke janme jong ke khatwai trik luber arjar arpusau kala pen pau ye ke jingdawa ka bajur ne ki bor jong ka an bagi dei ban le ai no pan kem se ki wei pat ki bre ki bedan kitilang ha kene ka kam kene kala pau ru lengba ki babun ki dong kren ha kane janmet bakin thup nadu ki kinhon seng bhalang ba pher nang ta ki seng samla ki seng jong ki nong ya kali bat ki wei bat haba ajing kren ha kate ka program haba phan si ki kat to kat ningut ki nong kren nakal yang uba apsarais e mo blong ko muskrat ke himan nong ston yulo ong
ba ngi ki breu ngim la ban ai ya ka jing em yo para breu bat ngim don ru ya ka hok ban shim ya ka jing em jong no re jong no namar ba ngim la pat ban ai kiwe pat ki ba ai jing kren ki la pen pau ba ki dawa ba ki bor jong ka an ki de ban shim khia ban pen shitom ya ki nong le kam sneo shisho ki don pat ki nong kren ki bala pen pau ka ba ong la yo i ha ki la pat hai khu bor ba an ai busket shilak tingka la da ki don ki ba tip halor ka jing pen thai bom balai ka yo nong penyak breu la ban le ai tang kata ki wei pat ki nong kren ki la dawa ba katrat pulet ka de ban le ai no ya ki badan kiti ha ka te ka kam penyap lum kum ta kim ban se ban kem hi UMDC ke United Democratic Party na Sora constituency ubade rup nong elam kaliang persya hapo ke yang dorbar ke Khasi Hills Autonomous District Council ula dawa na ke executive committee hapo ke jingelam jong ke NPP bat ke Congress bakim dei ban ailat ye jaj benreu garo ki basa hapo usam jong ke council bakin bat ye ke kam senchar shnong namar kani kan bu jingma ya ke jaj benreu kini jing pen pau ba titos kade ha ka dorbar ka ba arsngi ha ba ya tai kelum ha ka mang tingka ka barawan ra dau CM ke KHADC ha ga sngi sedang jong ka dorbar uba titos ula ong ba kila don kikin hon ki chai ben reu garo ki badan ye ka lama All Ribhoi Garo Headman Association ki balai kendo yo menteri rangba ke jelau Konrad Sangma hagi ni sngi pan tukelar pan itho ye ki kum ki nong senchar shnong ha khaput kabahap hakarat marwet hima melim ulaong ki jaj benreu garo habaki syong ki sa au por usam jaka Khasi Hills kum hashela Mausenram Ranikor Ramrai Jirang Mausen Road kila yo ya ka hok ban thebut ki kampen roy henry ban knepat ya ka kamsen char amdei ban aila Uwe head officer ubadai Indian Forest Service baru beteri Meghalaya udah dekat ialah ka jong ka jing em dekat Basusdin Pasi haying sa jong u haga steps ni balang jong ka tayau kat kum ka jing tip ka balayo alum ka bala ai do SP jong ka East Khasi Hills o Ritu Raj Ravi ulaong boto head officer udai ya bala tip kerteng kumuen Lui Kham baru badai na ka Indian Forest Service jong snem hajar lai Ului Kham ubaladon kumpasan post nem karata ulalong chief conservator of forest jong ka sarkar Meghalaya hado ka sngi ka khaddo USP ulaong ru ba tai head officer ula Phasi la de ka por ko ba nyo shiteng min step haying sa jong u ka badan hajan ka Lady Kin College ya ka met jong Lui Kham la ra no civil hospital Shillong na ka benta ban le ya ka post mortem ban hado benta 4 tip na ka ega daw ba tai head officer ula dekat ya la ka jong ka jing em ba ya ka met jong officer uba Phasi la tip kerteng kumu en Lui Kham ba la ra no shaying sa jong u hajan Lady Kin College Berhadin bala pendep jika post mortem nakaliang kinong elam nyam gila pendep ya kajing le nyam ka bakhaddo ha kanong ba shlong hadin nang ta ansa perkhat ban ra ya ka met jong u ka jelam Manipur na ka benta ban pendep iki benta ki badangsa ki kena school batho examen matrik menta usnem arajar ar pusau haga santrik ulber ka badai ka ngikut tho examen matrik hadin makila mi ni ki kamera tho examen kila u la nam ha ka be dei bat ka rukom set lani ai ki jingkli de ka embos ki bamya dei kat kum na ka kot puli ka bakila penkre bat treshitom baro shisnem Haba ye keren bat kena school na ki school ba pher ki bawan tho examen KJP Higher Secondary School kila pen pau hi jing namar ba ka jing set jingkli jong ka embos ye ka subject social science menta usnem kam 1 lani kam ha kat kum ni ki kot pule ki ba kila pen kre kila ong ru ba ki we ki subject Daki makanaru kila bet ban tho ne thau hi Henry ye ka social science kimla namar ba kim 1 kat kum ki kot ki ba kila pule ki kat to kat ni ki khna ki la ong ba marsin yi ki kot jingkli shwa ban tho ye ka examen ki la thakhle bat shriyam ban yo yi ye ka kom set jingkli bat ki la ong ru ba ki do thia do dem bat ki ha ban pen kre tang ar ni lai kan ta ban puli ye ka social science Henry ka long ka bale no kumta na kaliang kina school kila kerpat na ka embos bakin jarap kerpang ya kani ka subject social science artli kitrok kibakit ya upian kila ingkong khat hadin bagi runar kibamla ban itho satya ya kidor kman kila yang ding dusman ya kitiki artli kali haga por bagidang yang haga lenti ban lech Ranikor Southwest Khasi Hills
kat kum kita long kubor balayo lum le tho bagate ke jingjia kala jia ga met jong ka khatlai tri gul ber arajar arpusau bagate ke jingjia amsem la don mano bamensau kita long kubor kile tho ru bagate ki kali ki dei ki bakit ye upian bat bala suba ki bamut pansalan sa Bangladesh ya ka daw jong jing sa thang jong ki kali amsem la tip bat ki pulit hadu menta kidang penlong ya ka jing token Gertong MP ke Lok Sabha na kaseng UDP uba Robert Jun Kharjarin ulah penpau ya kejing bum smoya ham ba ureo san perthai lani utau politician un sneng kela ya kitemen basan ya kini ni kikintin uba Robert Jun Kharjarin ulah kren na kejing lampat ba kepada long hanong spung ke bahap mau plang constituency kepada long ha khat sao trik ulber ha kejing dan lang ki MLA kibakin thum ya uba met ba lingdo ba uba sensyar ku par thaba uba Robert Jun loong bah ka perthai bat hagari India hi barok ko wai ki itho ya ka chat benreo ka ba judge ka kme Henry lada ki jet yo MP uba judge chau pa amdan ba itho shu ya ka jinglong kerpang ka chat benreo ki pulit ka ribhoi ha ka khatlai ter kul ber arajar arab sao kira yo byang ban kurup yaki bom IED nang ta ka pistol bat ki lama jong ka HNLC na ribhoi district yaki ni ki tiar siat bat pen thei ki pulit ki layo ban kurup de hedin ga jing plan jong wei ni ki suba shakem dang hagi ni ki hindiat sngi bat ubalaya lamru ki pulit shaka jaka badan gini ki tiar siat ni ka benta ban penlong ye ka jing khenra ha ka yeng sa ka ba ki pendon kam maki Superintendent of Police ka Ribhoi Ujakpal Singh Dhanwa ulah pentem bagi tiar gi balayo ban kurup napo ka yeng ka pendon kam ni ki breu ki kinthop ye ka wai ka pistol kat to ka ni tali ki gelatin sticks ki detonators ki ignition fuse ban ru ki lama jong ka HNLC ulia tho ru ba ka jing to kit lalap bagi nong yalam ka HNLC na Bangladesh ki lapatha ye ki dikhot ka tanat sleeper cell ka ba beteng ya ki kampin bethai bom haslong bat handong po Shushu jakpal ula ongru baki nongelam ke HNLC kila penbe yegini ki breu ban ai deka song pisa ka ba he harenkat ka kali thamai ya ki dikhot ka sleeper cell bakin penbethai ya ki bom IED ula ongru badai ka tnat rekam jong ka sleeper cell ka HNLC ka baju pen hair ya ki lama jong ka HNLC hagi snem ki balale bari yagani lale kat kum jing betha jong ki nongelam na Bangladesh USP ulo ongru ha ka bede bat kani ka jingto okit karang nya chakmat na ka benta ban nang lap din shu iki kampen trim ka tanat sleeper cell jong ka HNLC shu ulo ongru ba yoni breu bla yo kem la pengat hapo ka kindon an jong ka explosive substance act hanong po police station shu na ka jong general secretary cum publicity secretary jong ka HNLC uba asan ku par nong trao kurwo khobor bala penmi pai ba ula pentip baka seng ka kam ne ka jing ba khli ha ka bade bat ka jing pen bethai ubam IED ha them motor ka bala jia ha ka met khantai tri ula ber aracara arpusa ka wei ni ki trat rekam jong ka seng ye ka bala tip kum ka butnar shadow squad ne ka BSS ka de ka badan benta ban le ye ka kam pen bethai ula ong baka sarkar MDA bat ki pulit ka jila kila lingo halor ka jingla jong ka kinhon ka seng ban le ye ka kam wari ki chaka ba jor ka jing pahararu na kalyang ba nong trau lo ong bakum ka seng kam don ye ka jing mod ban pen men saw ye ki no gu ki men sem ki ba koridor par ka jog ka por ka seng kala kinturu ye ka sarkar pan wengno ya ki pulit CRPF na ka jaka hathem motor na ka benta ban la ban yat ban yeng ki breu jong ka bri uhnyo trem na ka jaka Te parlok be da ketiki khubor ngila poi shaka bakut kada do baginya syambyang la shim tayong ai kublai ka por jongpi kublai shibun